Party. Nga ainguh lang ïa baroh ki nongïalam hapoh ka party kiba la shong ha kane ka rynsan ba ngi la ïatrei shitom hadien ba ngi la seng ïa ka party ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Nga ai khublei kyrpang ïa phi iwei pa iwei kiba la pyndap ïa kane ka jaka kaba ngi khot ïa kane ka jingïalang. Ngan ym kyntu shuh namar nga tip phi la dei kiba la skhem ka jingmut ban kyrshan ïa ka VPP. Ka dei ne em paidbah? Ngam donkam shuh ban dang pynskhem jingmut. Namar nga tip ba phi long lypa kiba la skhem ka jingmut ka jingpyrkhat. Nga skhem ban ong kumta namar 12 tarik la pynlong ka party kaba synshar ïa ka jylla 5 snem ban pynbna ïa ki kyrtong 58 ngut. Ngi i da ki shuki thylli kiba bun. Ngi wan hangne ban pynbna tang 16 ngut. Kane ka dei ka jingkyrmen. Bad ba kita kiba kwah ban peit ïa kata ka party kaba ngeit ba ngi khun ïa ka election khlem pisa, ki la phah ki nongsyntiat ban peit, ki leit peit kali kano ïa don. Tang ka bai kali ruh ïa don. Ngi khlem pynbiang bai kali. Ngi shu pyntip katne u paidbah u poi. Kane ka dei ka jingkyrmen. Kane ka dei ka jingjop jong ka party Voice of the People Party. U paidbah u wan hangne um dei u paidbah uba nga ong ïeit jaitbynriew tang na Rymbiang Shyntur. U dei u paidbah uba ïeit ïa ka jaitbynriew naduh ka tyllong ka dohnud ka jong u. Nga ai khublei ïa phi ki paidbah kiba ïeit. Phi ai mynsiem ïa ngi ba ngin ïaid shakhmat wat hapdeng ka jingeh jong ka jingïaid lynti. Lada kiwei kiwei ki party ki lum ïa u paidbah katne, ki la lut da ki phew lak bad da ki klur tyngka. Kane ka dei ka jingjop ka jong ngi. Kane ka dei ka jingshlur ka jong ngi ba ngin mih ban leit ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Kam pher lada ki ong VPP, ki kynthoh ïa ngi na VPP ka mut Very Poor Party. Na kata daw ki ong ngin leh aïu, hynrei nga ngeit ba nangne kin sa ïateng haba la rai u paidbah. Lada duk, lada nga duh jam na baroh shi sngi, ngan pyni ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew naduh ka dohnud. Namar ba ka bun kiba kynthoh ba ka VPP ka mut Very Poor Party, ym Voice of the People Party. U paidbah mynta ka sngi uba wan sha ka jingïalang kaba la long hapoh madan Polo ba la khot da kane ka seng, u la ïathuh paidbah ban noh synñiang na ka bynta ka jingtreikam jong kane ka party. Ha kane ka jingïalang da ki hajar ngut ki paidbah ki la poi sha kane ka jingïalang, ha kaba la ïoh ban pynithuh ruh ïa ki 16 ngut ki kyrtong kiba ïakhun ïa kane ka election jong u snem 2023. Bad na ka liang ki nongïalam jong ka seng ki la ïathuh ruh ba ha kine ki sngi kiban wan ki sa don ka jingpynbna ïa ka list jong ki candidate, lane ka list jong ki kyrtong kiba ïakhun ïa kane ka election jong ka snem 2023. Ha kane ka jingïalang la pdiang sngewbha ruh ïa u Bah Adelbert Nongrum, uba la mih noh na ka seng KHNAM bad ban pynïasoh sha kane ka seng, bad kumjuh ruh ïa u Bah Maybon Lyngdoh, uba long u kyrtong uba ïakhun napoh Pynthorumkhrah constituency. To. Aba ka nasib jong ngi mo. Ka nasib jong ba. Nasib jong ngi. Bar. Jong ngi kumjuh. Jong ngi kumjuh. De, ka channel jong ngi de. Ai. Kenam. Jong ngi.